Cai halo ketua ka redeem code ka bang ada ban penmi medin kasngi te kumbang long pi ngan sabateng susu ia ki redeem code nang nishmat lada kapor jong ka free fire kadang don te lada kapor jong free fire kadang don kadang sya ingi bangin pendep ya ke views kamut ngidang lak ban pendep ya ke views kenang bangin yo ya uboni bundle kumba barok ki trang ban yo ya uta uboni bundle kiba uboni bondel udah uladai uboni kamu dong uladai bondel ubala rimpa nado kipor ki season ki badangrit te ki perlok ki kwa ba banyo ya uboni bondel nah kata daun ada kwa banyo ya tu uboni bondel sale cek apa description ya ke video jong ka garna free fire kenang ba ketu ka views kan ki no kloi but hoi kuat laki kasih jungi ki duna pa ki players ndrei meringkat ki kiri kila ban ya snok tilang ban page lang ya kata ke video ke bang free fire ka penmi kan sakan jo nok kloi ya kata ka crew views kumba ka bu hangne ban yo ya u boni bundle tengah thai pila sengutu lada pim pendap ya kene ka views kamu mod pinyo ya utau boni bundle lada kanjo ya kene like klur pinyo ya ka glue wall ka jokar glue wall kikot ya ka kene ru ka dei ka glue wall ka bala rimha na do kisosan ngam kan mau blok kum pen inuk sai pi knang pin sai bat pin sotu ba kala don ka wei ka redeem code ka bala late no akhini ki banai ki bala late no ka bangim sem layo ya uni bundle bat ya ka skin kon jong ka M14 ti balai kane kam yo na balai hak tu ki por ki art ki event ya ka skin kon bat ya ka bundle jong ka black rose ngim yo ya ka bundle naga ka daw ngan pin sai pi kane ka long ngim cross ya ka kamut ka video ka ba penmi ya ka music video kam kenjo la ne kam cross ya ka crew views ka bobot himla banyo ya kane ka redeem code tengah try pila sengutu hakane ka event ru hakane ka redeem code ka bala late no ru ngila feel season tiladangi feel biang samantai season kamut ki kader kalong no kajung duna jong ci player mentang singi nadu ba ka free fire ka syaban hapo India video ngan sapan sai pi balai ka free fire hakane singi ki bamenta ka penmi shibun ki event ka penmi shibun ki tier ki ba internet dengan sachna ya ka video ka balang kerpang na benta yang ki perlok ki bakwa bantip hendai kedek video ka datang ngajing mencai halor ketu ka redeem code ke badai menin ka sengi ti yai up bat yai up susu ya ka redeem code kan sami biang hakini sengi banwan lada kila ban pendep ya ka view ka ba ka free fire ka bu di kublai sipun ini akan dapat ha ka event kemai ke badai ka free fire redeem code jong u boni bundle